ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ki noyalam karait sok khwai na du uling dok rat ki longsan ki mansan ki deloi ki potor ringkat ki jinsan ranlang jong ki menteri ke hima nongpo ilaka serdarship kirang mak shnong nagi shnong ba pher hakat phunru tru uyayong arajar pusau Klelet kiu syakalau kentang jong kur serling yak belatip ru kum gatawa rengkau kebadan hakarait sok khwai na kebenta benit sakhi ba pen pau perthei yak jingdon ki mau bena jong ki lingdo belahir pateng na kur serling ki jaka kenya jaka kriam bala bo na du umen barim ke bedairu ke jaka waju penlong yak jinglek niam baka kenya ka kriam da kur serling hagis niam lalet no Ka jinglek kiu jong nong yalam karat bat ke hima syakalau kentang kebadan hakarait sok khwai kedai kum gejing pinci sya baka kur serling kebadan bentaru ban bat yak kam lingdo hakarait sok khwai kedai ke belong trai yak ni ke jaka hadi mela keno bala mi wei ubreu bala tip kerteng kumu special palet ubla kam lingdo jubor hakarait kelam gejing itu jong kur karat bat ke hima borok kowe Hading kini gejelik kiu balit petlek mi ya kalau kentang na kalyang kur serling baki long kemi jong kur lalum da kejingalang hakasnong sok khwai ban penram jor ba special palen ubla kam jubor yaladi kumuling do ban kalyang kur serling hi borok kowe kapen pau bakam itu setiaya u Uling dok berkendar jong karait sok khwai ba phide serling ulong bakarait sok khwai nuruk kisnam lalet no kadon hapadeng ke syong suk syong san bat kam judon kenu ke huri hura de ke jingmi jong special palet ubla kam yalade kumuling do klam ke jing itu jong kur lawan ra ke jing apa ya pra hapo karat Ulung dok jong ka kur serling Met ulung teng ulong kita tombol ni ta uni de bar ulung dok jong ka kur serling Berat sokwai. Uni udai balai. Ulun dok kur serling. Bapa nek ya artis tu apa karat sokwai. Balai. Uni udai basau. Ulun dok apa kur serling apa karat sokwai. Kumati. Uni sih. Basan. Ulung dok serling umba penek yang artis tu apa karat sokwai kur serling ki. Basan. Nah. Uni bandru. Ulung dok kur serling ki ba penek yang artis tu apa kur serling apa karat sokwai. Ini bandru manyo. Ulung dok kur serling ki banyo ni. Bapa nek ya kati stur po karat sokwai. Uni de bapra. Ulung dok po kur serling ni. Ulung dok na mata jo ngau pli serling. Ulung dok apa karat sokwai. Ubah kendai. Mana sini Pak? Pensinya nak kapor baknya dah uknya ni. Dah kawai ubu kemne. Dia kisiar ke buang ne, kiat ke buang ne. Dia nang ta kisiar berknya adu kan arcur kan lacur, ke belang adu sau santri. Kisui kicur ne ki perkit pensan nang ne. Ta kata ke bagi kom iki. Ini tang suling balak benlek ya kan dia merekom ke pacat bakmen ke kesui ke jam ke ud. Nah. Dia ke wi ke cak ni kim lak benlek. Nama iu suling na duk mendai matai Dewi suling tah nyum tu bat ya kan dia merekom mensiang ya kan ni nam ta ke lem hapo karat sokwai. Ke belum mentah nang Nang long ni ke gil lem nama wangi hebat hi te tang lem ko labu yu ke ko mendai matai bat iko nama ke ke karti stur te. Ngaku mur basnong, nak senong dan lang. Ngasngau lengok. Hak ni kapor. Ai kulberu kamtam ya ka kur serling ka balawan pensngau pensngap ngaku mur basnong. Bat ki serling baro bat pi ki lawan tan media nga ai kuble pi ngaku mur basnong ngadon ka jing lengok.
hato ni kala ni em ulang do raj baklem kata mujuroti jong kakur tenga kumur basnong ngasngo kubur ya kata kakam namar ulang do raj umam don hasnong jungi kubur ya kakam snong kam thau jungi tedai nak ta kadaw nga kumur basnong nga kwa ban pensyai hapo jong kaneka kaperthei namar bau special palit ni usu ai dolir haman ba kenduk kibriu te haji sya klem ur basnong umla ben ai kedulir te de nak ta kadaw nga kumur basnong ngasngeu kubur ya kakam jongu nga airu ka kidbok kriang kam tami ka kurserling hi kabala sensyar hok hak bo garaj sokhwai jungi nadu kapor mensua hakapor bangadang ret ngawan sene nadu usnam prapulai hakato kapor kidang yele niam kile kom hangne kidang ye ut sniang ke ut siar hangne ke ut blang kata kapor ngalawan andre uspecion bade cai palit don hire hangne kapor kataru de naka ni ka kurserling ka baw don mentahi ka bala bu de kini mau nungrim hangne de kita ki bala berle niam ler kom hapo kara sokhwai wal la kataru kim siam ngi bangin makin le baklai ke ka kam hapo kara jung nga kumur basnong nga kla tang kata ka jing singau bag jing yang tip jonga te tang te hang ning nga kumul pasan jong ka kur nong mali awan ya kapan sakilang hakane kasngi rengkat bat kini ki rangba snong ki bawan sakilang hakane kasngi na banta bantip ya ka tenrai nadu ulong shwa manswa ki men barim ki labu lasat ya kane ka lau kentang bat ki ladon ru ki saki na banta ban pensisya bagi ta ki lengdo ki bala ki bahaswa jong une uba menta ki don ki saki kum kini ki mau ki bangi philayui dan lagi jong ki khmat kini gidi kita ki saki jong kini ki kurserling ki badon hapo barai sokhwai bat ki dei maki badai ya ka hok banbat kum ulakam sensyar kum ulengdo hapo jong kari karat hapo sokhwai tena kaliang jonga ngampat slam banbat kum u basan jong ka kur nong mali hendre ngadang su sim mentadang lai saus nem hendre ngampat da tibha hendre ka e ka ba ngabudin galong ba tat haduk kan ka klimat ka ba menta ngatip syai bat ngatip biang-biang hadin bangalawan hi dala ki jong ki kijat bat yoi dala ki khmat ya gini ki sakhi kini ki mau bena ki balabu hapo kan ka lau kentang te nakaliang jonga kum ubasan ngam kwa badaki weipat kiwan ban pentut ya kane ka riti dustur ka sensyar khadar hapo jong karai sokhwai te ngakenturu si benta na benta kini ki kurserling ki badon hapo jong karai sokhwai ki dei bandri kendong bat ban sumar bha ya ka riti dustur khnang ba sisin kasngi lese yo bangi duno yo bakan duno ya kata kajinglong tenrai kajong pi tena kaliang jungi kum ki basan ki doloi ki pator na kaliang nongmali namsau tamban bat gi nongkum nadu henda hentai nyilalong kita ki longsan basan jong hapo jong karai sokhwai had nadu ka jinyalam jong kita ki men barim tat hadu ka kene ka klimat ka bamenta ka bangi penpau syai bakini ki kurserling ki don ya ka hok ka jongki ban sensyar hapo jong karai sokhwai ba lait na kini ba umdon syu da ki weipat ki ban wala ban le niam le rukom ya ha kane hapo kane kalum lau kentang te kendian ke i ka ba kham susi ka long kendiat ngakwa ban phla lane ban pensyai nadu banga bat ya kane ka kam kum ulangsan ngampat yu don ka ngampat yu yo i lane umpat yu don kata ka dorbar raj namar balai ngayo sngau ba kadon kajing yapat yapra hapo karai sokhwai ngam tip nakai kadau kata hi ki kurserling hi kitip khambha khamsai maki ya kata tena kaleng jungi pat ni kersyan ya uta ubadon hapo karai sokhwai ba mau hi ula ban pej man khami na banta ka imlang salang na banta ka jot ka pe jong karai sokhwai hapo uput usam jongka tena kaleng jonga ngakan tujur ya ki kurserling baki dei ban simkya bat ban rikendong ya kan yam tenrai khnang bakan long
bak kenang bakan long ban ne ya kari tidustur ba ka perthei kan saki ya ka jinglong tanrai jong phi kum ki kur serling Kadung kong kalong uni uspecion ka be yo ka pren ka cak palit kawan la mudem merahaji jakhamai kawan cok chnong hapo karai sukhwai kala yo ya ulok upren num sao te kala cok chnong hapo ka snok sukhwai porai sukhwai kala ne kani katu hanrei kani katu por kala phet na ka chnok sukhwai rai sukhwai kala phet wir te uniu long do ji special hakaleng ki kur ki chak im itu yu ba ju chong ju sa hapo ka rai sukhwai bat ki kur ki bet nusan ki bet ki rumba shulong ki sulngo ba umnu lanu uju akabor balong long do hapo ka rai sukhwai jin char kadar ngim sulngo bam de uchai serling hanre uchai palit bawan la modem raji jakhamai ka be de ka pren te kani ka be yo ka pren kala chong la sa lem prel jan sao ani ka tu ki la phet wir kata te nukrim ka nga i ku ji ho te de la phet wir ya kata hanrei kalawan phai pat syaka khon jo ka sle cai palit te hadin pat ka chong la sa ani ka tu kala pang kala jap no apora sokhwai hanrei kata kapor kala jap hanrei ka bantiap uni long do rai sokhwai ben rumba snong sokhwai kim ai ban tiap namar kam sem su ja ka bai rung snok ki khang doan ma ka kam dei ka ta snok kalong nung woi te habalong nung woi kan namar kwa i batep hanrei kala sun ru phot nang ka akhmat ulung do akhmat yung pa snok met kisan kala yo ban tiap ya ka met jap hapo ka rai sokhwai kata ka be yung special palit bangi kum ke jingci kum jingtip te la yob kata te kata kala long kala suk kamet yap joka te kata ka jing doa juga long do rai sokhwai bet ka jing doa yo ba chnong minisan kata kala kut hanrei manta ngiso mi ka kur serling ben nusan ba hukum kata ka kam kum no to special palit bab yo chong jo sa bam ju itu thau yu kum no la long do ha kata ngewan ka jing solo bat ka jing so sat pi yu long tang pon japai ya ka jing long tanrai ki ka kur kecai kata ngal jing siam ka jing i chunga long do baro ki kur ki chai ki ba chong ba sa hapor soi ni la pan menjur yu ba de ba pan rem bam de ka hok hande rangkat be ki nusan rangkat be ki ba chnong ni pan rem jur yu bam de ka hok ban char ka dab long do hapor rai sokhwai ka jing le plat yu ki hapor rai sokhwai ulale khat akor kata ka jing long tu long do jong ka rai sokhwai stan nang do amba but ya ba pedis te ngi kun pau ne ka khmat jong ka parthei khmat jong ka ri ka rai ka jungi ba ngi nak liang jungi kum ka kur sarling ba ngi solungo bat ke ngi solungo ba special ba ukam ya de kum long do te ngi ru hang ne ngi sakhilang berangkat ba kilong san jong ke ha pa rai sokhwai ngi wan lang ne berangkat ba ki ramak snong bat nekat ki menteri ki bri jong ka hima bat ki bahinga sem ki pa te ngi pen pau syaka perthei ba ka jingkam bam de hok te kum ka jingtip jongi ka long ba nadu man shwa long shwa kum bala kreu lang kini long san long do ba ngi baro kum ka jingtip jongi long manta hadu manta nadu man shwa ka long khandai ngut kileng do te ka jingtip jongi ba phidis de long do ba khandai de ma u ba don hadu manta te ngi kum ka kur sarling ba ngi solungo mat ba ngi yo jingtip ba special de long do jong krai sokhwai mat dei hok ru ban long ba kani ka jaka ba la ban le nyam le kom de tang mangi ki bala ban le te ngiru hangni ka por ba in pau syaka perthei ba syaka ri ka rai ka jongi ba briu ba suka mam hok kam dei ba ula ole de kalong kai ru ulong bangi nang lang ka kur ngi aya kata ka khobor ne kata ka jing pentip ba dei hok man hat pateng te sa ko ru nadu man shwa hadu manta ka bangi ai jingtip bat barabor ngi yatrelang bat kilong san man san ki badan apo karai mereka ka hima te ngi jingtip jongi kolong ba ha bakpor bala jit yaw ka yaw ba pris belong kumlong do ru dal wan da district council net ka fresh friend dom angka tu por long ba sardar acting sardar ba nison te ngila ba pris ulalong kumlong do
katuk ni snem hapok karai sokwa jungi kala yai be hading kata kalon don biang kajing ya kajing bam sotu jingmot long ba spe ukam trai bop tu long do de ba pidis tak por uladu ya kajing long do chungu te nang kalor kan ni ru ngi long ba kam de hok bau long bang de ban long ba pidis te ngi bung ka ko ngi ka chan ya ba pidis ban long do jong karai sokwai te halor kata ru halor ba pidis ulayo ya ka bor na po district council bau long do popra don chu ka jing ya hapok ka district council kal khot biang ba pidis ba ya kren ba special te ki lap ba ya ba special ke la khot ba yo ba special ya karai ka ba yo long do ka de jing le jong mano da mano te ngi kum ka ko ngi solongo ba ukam ba ulayo ya umau ba mde ho te halon na kaliang ka jonga ngapan pau ba ka district council ka le ya ka ba de handai ngi kat pat biang sai sisin ba kan tek ka kum ka hok ka jongi kam kum ka hiar pateng ka jongi ka ba ladut man swa nandu man ta ngi sakhi ya kini ki mau bana tengi lai kini bangim dei batung mangi handai labu la ki long swa man swa hadu man ta